bro kami masuk kemen saya simpat ai kublai pi bro kajing puli mentah kami kadena ka kitab jong isaya nak lupa na kalnong banongkong sengap ha habangan puli namarkat pinang dom katang nang puli kat pinang komen sklebi katang nang pendom kat pimpat skoto katahiru nang puli hadu ba pindang ngam ha kajabi yang jong pi namar balai ngam ong ipi lada pilong hakane rukom long tik kumba pi isi yala kado long tik kumba pi isi yala kajat bendri lojong namar ba pinom lalaj hakane ka kep ko bamenta pinom lalaj mano manoro nom lalaj ra dei na takadau ngonong tang lada pi pai sha utei na du kadonot jong pi lada pi IT kane kadonot jong pi how blay kamot ublay sapalaj ipi lem kum tam don balaj am don balaj mano manoro ba deng uladep tep lupa dei nak takadau handrei ba pi kan ne kejat benriu ka ba donot palan dei nak takadau ublay unsa pensuan ni kan kejat benriu namar ba pim sngau tho dari leiru pinom sngau tho dari leiru handrei pi puli pi skap ya kajing puli ru pi skap da skor ni pi skap da todong ni pi skap da ka ngam tip shu dei nak takadau ong ipi haba ya ka ka bang ngapuli ngaklam kran la dia ngapuli na ka aktin kajung ublay na ka bible na ka jutang blay handrei pim sngau tho ngapuli na ka an jong bahalor tam kani ka bible labo na ka banta ban penyaj bejre yat renti ya ka perthai bro koi handrei hato ijat benriu batang sitro ila bani challenge hato ijat benriu ibatang kat ni sikam phila bani le persya hato phila ban sngau tho ya kata nalor kata pisa hari nongwei pi pendon kam ya ka pisa India handrei pi haram ya ka pinom sngau tho le leiru nang ni sakmat kamut dakabor ijat benriu jungi kisanang lej kamdon jungmut balengi long kumni ginong sancharo ki baklut ginong sancharo ki bam sngau tho handrei ki haraj ye ki rupaj ba ki penjenjare ki rupaj ba dakaba ki le klumar kane katai haka jing sisa bakin penbej haka jing sisa bakin pen sngau tho ya ki jai handrei ki le dakani garukom khang ga yo ka hat man arajar arpho nriu banai arajar arpho lai banai ginong song snong bar khoj mdon jing siu klem yo jing siu ei handrei kataro pinang ye le kumni ha ko jat penriu bom skau tho ya kadei na kalaj lajin jar pan ya keren de na takadau manta ka sngi ngan puli na ka kitab jing bisar ke jing pendrem ya ke Israel ber ke Juda Pia kali pia ong kata ke Juda pi ong ke Jerusalem pi ong ke Sion pi ong kata handai pim tiap pakade lahang ni pim tiap pakade lahang ni kadai lahang ni pim semlas ngoto kataro pinang ye pen e donot tengan ong ipi tolong ki basyam tolong ki bas ngoto ngami kumbri basisa ngam krani ka jing thok jing lamler ngam kwa e kathma ngam kwa ka jing huriura handrei ngakwa dak ya ka jing suk ngakwa ka jing suk ya da ka an ya da ka jing sngtho ngam dei ubriu ba kran kop kran sarong ngam ju kwa burom kwa nam ngakrani ka jing sisa lada pi kwa ban phai so blei to phai lada pi kwa ban sngtho to sngtho handai kat ba pinang kran kum to nga nganang le khongpong ni kata handai pi ya tiang baro ngan ong pi lada ublei umdon rekat pat nga ngan ong lada ublei umdon rekat pat nga ngam jendal long kum ni ngam dei buru bonang bastap ngam dei buru bonang bastap wal pin ong nga ubiet ru nga kemen pin ong nga uksor nga kemen pin ong nga u khardai ru nga kemen pin ong nga u sipia nga kemen pi ong nga kumnung nor nga kemen handrei na ka banta jong pi nga kran na ka banta jong pi hi na ka banta ka jing sngtho jong pi hi baro ki henman para junga ki kur ki jat prado prasam junga baro handrei pinam sngtho lano pin sai jot hi hala kisngi ngan ong ye pi hadu usnem ba arpusan kan wan ka jing suwan ka bapalat ye pi pinam sngtho dali leiru abang angkren kat hapo bar orsan ngala pule hamot pran nga pule bible kat tarup himi itu lajin jar
lajen jar ban persngotho ikan kita penrio. Kalong kaba ban penjateli ya kan kita penrio. Kalong kaba shisha kidon tang kiro haram sudah. Kidon tang mentok sudah. Kidon tang bamsap sudah. Kim sngoto ya kabadene kabalat. Kin nak tang ban dalam bakla. Hendrei kim tiap bagi penjot ya kado. Kim tiap bagi kia penjot ya kajot kajat ya kong. Kumna pim ya sngoto la noru. Balai pia long kum ni. Hato pijet ma pia ublay. Umdai ba ublay ujet yangi. Umdai ba utha ublay yangi. Umdai ba ublay ulong kerat yangi. Balai pim ya sngoto ya kata. Balai pinang ya lambak lapat iki brio. Balai pia long kum ni agane rukom. Hadu ba pim sngoto isu. Te sengap ngan pulia mentah kesini. Dah sengap dah perkat dah pusuan bah. Dah sengap dah pusuan bah. Kajing pulia na ka kitab na jing bisar. Kajing peneram ya ka Israel berka Juda. Kajing pensitom ya ka Juda. Kajing yo ipau kabau Isaya ukun Amos ulayo syapang ka Juda ban ke Jerusalem hakapor bersencar Usya Ujotham Ahaz baru Hezekia kisiem Juda. Ngingim tip pengiwan na kanu kejap penriuru handrai ngan ong ipi tos ngap ha. Lada kamdei hakane kejaka. Kandei hangno. Lada kamdei hakane kejaka kandei hangno. Das ngap ha. Tos ngap pi kisait benang tosya skor pi kepertei naba utrai Quran kumni. Mangang lari kikun ban ngala pensan ki penban kile haram yenga. Umar sidap udang itu ialah utrai bat kakadak ya kasing ot ukun rat lajong. Handrai ka Israel tekam tip isu. Bat kipat benriu jonga kim sngoto ai. Isen ko jat benriu bapam. Ko pat benriu kabada ka beman sudah sirenjang. Ko jat benriu ka ba im tang ka kam sniu ko kun belajon. Kila ieno lendet ialah utrai. Kila iben ya ubakut ke Israel. Kila pai no obak na saha dang de ban sempat ye pi. Naba pidang pen tachi taj. Pila pang ka kli bro ka wei, kado nuot bro ka wei kala telor. Nadu po jat adu cenderung kli. Dan jaka syu ka bak lempang. Tang kijing mong kijing jingam bat ki prum sudah. Klem tak dawai, klem sop klem kelan umpenyang. Kari jong pi kala jot tiao. Kisnong ki thau kila ing khot kading. Ki mandir ki bamdu ya kari pelen-pelennya kemat jong pi. Kala kelari kenja kum bahaba penjot keput iki mandir. Ko kun kesayon kesak dengang. Lakum ke ying trap abri sowan. Lakum ke sam kho halang khasok kia. Lakum ke nong ba balakir kut. Lada utrai ki pat. Syempen sa im katto kenengut. Ngin jin dalalong tik kum ke Sodom. Ngin jin dalakela kum ke Gomora. Persya kajing rublay arsap. Persya ikibas ngau hok pelat. Ikibas ngau hok. Persya ikibas ngau hok bah kibas ngau bal along blay bal abishar ikiweiru. Te kane ka kadai kajing persya. Ya kita kajing rublay arsap. Ikite kibar rublay arsap mo. Kibalik rublay arsap. Banang ban ben beriopan. Hasngap utrai ukuran konong sencar ke Sodom. To ca skor ka an ublay jungi konong Gomora. Balai yang sibelin ba kijing kenya jong pi utrai ula keli ublay mo mde ba keli ba deng ngalang ya son ye kijing kenya thang da ki blang bat ye ka klen ki kun masi ngam da hun ye ka snam jong ki masi kartong ne jong ki kun lang brot ne jong ki lang cendrang haba pi wan pau khamat jong nga manusia ba khot ye pi ong ublay mo banwan ye kredam ya ki plau jong nga wat wan ra syu kijing terwa ki bom larkam ngalas ngujeli ya katadam dhup unai thamai ka sabat kijing iseng ba ngamla sa syu ya kijing bomman ba kijing lerong ngala isi khat ya kinai thamai bat ikisngile an yam kerpang ki pendik yang ngamla sa syu ya ki haba pi kneri la ka ya la kikti ngapai khmat no shawei ong blay haba pi kneri la kikti ngapai khmat no shawei phila ban punbun kijing duai ngam tre ban sngap ong blay Kikti jong pi kilati terbek dak senam. Ki sat yala dia ki penkut yala dia. Weng no ya ki kam sniu jong pi nak mat jonga. Ken no ban lek bomman. To hikai ban lek bha. To ya lek ban imhok. To kit ik basya ban ben. To kan pham yu rai tong. To ya da ya kiru kan thei. Ale mentang ini pen inyalang.
utrai uang laki pap jong pik sau han kin sali kum kayor laki sau hemru kin salong kum unyu lang brot lada phi long ki bakloi ban ko ngu e ka anjung balor tam ndi ban ko ngu e ka anjung ubrio ndei ban ko ngu ya kito kinong ilam bakla lada phi long ki bakloi ban ko ngu e ka anjung ublei mo ban ko ngu e ka bible lada phi long ki bakloi ban ko ngu yo ublei pian sayo kerhai ka bam kadi na ka khendeu handre lada phi ai pane bat phile haram ka wait lam kan samaj lut pho nyi phi utrai hi ulakran sto kumno ken kanong ba ka bangit sneng kala kanuti kasayon ka ba judap tang da ka hok suda mo ngiyakran borobor kari tibriu tiblei hi ong mo kari tibriu tiblei kari kadut kangap kari ba syong blei ba syong sbai mo ki ong ti menta kalong kumdo ka hok kala ju syong haka menta patang tang kinong penyak briu karupa jong phi kala idnar kawan jong phi kala khle daka ki bakra batri jong phi kilong kiriu haram ki perlok kinong tu baro len ki kwa tang ban bam sap bat kiskun tang ban yo jing mentoy kim bi syar hok shu ya ukun swat ya kakam kariu kun thei kim ju patiaw namar kata utrai ublei kipat ubodon bor ki Israel uong shu ngan sale kaliang ya ki dusmon jonga haban da sertok bat ngan sale keput ya kinong syun jonga ngan sa takti persya ye phi ngan sa prang penkhut ye phi hak pajwa ngan sa weng no ya ka ednar baro na phi ngan sa penlong ya kinong bisar jong phi kumba ki jolong mensua bat ya kinong aibut jong phi kum men barim hangta sa khot ya pha kanong ba jong ka hok kanong ba ka bangit sneng ka jingle hok kan sa pelaj ka seyon ka jing ya hok ya ki bakala ka bamut handre ye kiriu haram bat kinong pap en sa penjot lang kenja ki balandat ya utrai kin sayap du yap dam kajing mani kinong mani ding persya kinong mani ding pin sale ranye ki ding sning ki ba phiju sngo phuman pin sa sngo bu kho ya ki kper ki ba phiju e na ba pin sa long kum uding sning ubatlor kisla bat kum ka kper ka ba klem wat uba khlan us kala saihon bat katre kakta jong kan salong pahlia ding baro ar kin sa inglang khlem don manu bala manu bantem yeki kani kaktien ublai ti deina kata kadaw lada philong ki ba perkhat philong ni bas ngotho ko phi kinong sansar baro jong ka briu nyutram phide ban yakran da ka jing yes ngotho jingmut amdei ban long haram piadung kumni piadung kumtu namar phila ile bah ayelam baklana du mensua phila yadung kumtu phi pen kelumar pat yu barit baria phi pen kelumar barit baria handrei menta kibarit kibaduk kibajenjar hatmir karyat kidon handrei kumno phi kinok sansar phialong kataro phinang yelendet yaw teimo phinom laj baro fikinong sar kinom laj pialam baklai bri barit handrai ki bri barit mantak la along bakalut pidakran do kemi sngosyu ki perkhatang i jakpo lajong lada phi kinong sar phi kinong yalam philong ki bas ngotho bali ki rupat ba kinom kloi ban ko ngu ye kata handrai namar ba phi haram de nak takada ba ki paj ba manta kidon hatmir karyan kem lali isu yale kadba fimon mlali isu tang utei batim unjit yano unsim unjit yano unbu tang utei batim tiade nak takadaw ya phi kiru pajba aro kibam sngoto perkhat ba ngan ong yi phi ngam dei ru thok ru syukur ngakran saya sngoto yasngotho hi mapi ya ka e ka jing shisha yasngotho hi ya ka e ka jing bha yasngotho hi mapi andre habang akran ya ka jing shisha ngakran ya ka jing suk piki da kathma pinang ban aiding kumtu pimut ban aiding kumpor mensuwa ne pimut ban aiding kumpor mensuwa ban pengki thma manta mlong kumta
ngan ong ipi ka bama lada pile akum ta kan poi se ka jing ma wadule akum ta ya da ka an ya da ka jing sngau thu ya da ka jing sngau thu wadle akum ta wad yalam bakla ino ya kinu ba yalam bakla ngan ong ipi haba pi mi sakmat pinang ban pensiet pi pen siet kli ya kitu khana banang ki banang san kamlong mlong kalong thik ma pi isi ila kado nada katu kalenti ke ba pi yalam bro kata to kala ke ba mut no aleng ini keran aleng ini kendo markhmat aleng ini keran ni jing sisa aleng ini pentelino aleng ini as ngotu jing mut no bat bahe bat bahan bat baro ki bayodon bentalang ki kino hon baro khot ini telino aleng ini keran bapa basai lem kum tal akut mdon jakashu ikede benri jungi lakut lalet nakasngi cekasngi kajing yap kanang kiu lalet keje benri jungi mnali isu titangkene kentien kublai siboni pi baro